Ngapnya subhai pi barok ki parlok ki bape je kanika report ke bamenta ke arpway terik jaleu arhajar arpau katkum ka report bala penmi daka tanat ka koit ka khya jongka sarkar India layatu bakibriu ki bayo yakan ka jingpang coronavirus habro ka wai kar India menta kala kot chaka saulak shipho hajar sauspa repway ngut ki brang don hapdeng ka jingsha sumar shilak henrup khandai hajar sauspa san phway kibla koit no arlak arpunyo hajar henyospa san phonriu bat kibla khat no kila kiu shaka khatlai hajar arspa san saungot te kidon kemba sauteli kijela kibaha papo kar India kibla palat ya ka arpho hajar ngot ha ka jingshak ta hauni covid-19 bat kita kijela kilongkum ni harum ka Maharashtra ka dikawen kijela ka babuntam na baro kijela kibaha papo kar India bat baro kibayo yakan ka jingpang kidon kemba shilak arpho prahajar arspa sangut bat tang hapo ka arpsau kenta kidon kemba lai hajar praspa nyap sangut ba ar ka Tamil Nadu san phonriu hajar praspa saupsan balai ka Delhi san phonriu hajar nyospa sau phonriu basau ka Gujarat ar phonriu hajar henruspa praphongut ki katto katni ki cela ki badang don hapdeng ka jingsha sumar hauni covid-19 ki baduna ya ka 1000 ngut bat palat ya ka sanspa ngut ha ka jingsha ta hauni covid-19 bat kita ki cela ki longkum ni harum Uttarakhand praspa arpsau ngut Ladakh henyospa khatpra Chhattisgarh henruspa lai phonriu Goa henruspa arpsan Jharkhand henruspa khatkhandai Manipur sanspa saupsan Tripura sanspa san dikini ki deki jela ki bla palat ya ka sanspa ngot ki brang don hapdeng ka jingsha sumar di habang phai pat ki jela ki bahap hapo North East India ka jela Assam ka deka waina ki jela ka babuntam na baro ki jela ki bahap hapo North East India haba baro ki bayo ya kan ka jingpang covid-19 napo ka jela Assam menta ki lakot shaka san hajar laispa prapulai ngot ki brang don hapdeng ka jingsha sumar ar hajar shispa nyopsau kentup yaki shispa life ngot ki brang shio thamai minta kasni di habangi phal pat ka jala Meghalaya ka de ka weina ki jala ka baduna tam na baro ki jala ki bahap hapo kar India ha ka jingshak ta hauni covid-19 katkum ka jingya thu jong umentri rang ba jong ka jala Meghalaya konrad ke sangma hapo ka Twitter la ong baladon shu sa san ngut ki bla koino na kan ka jingpang covid-19 bat baro ki bakoi nakan ka jingpang covid-19 napo ka jala Meghalaya menta kila don kemba live nyungut ki basa menta ki don satang henrongut ha ka jingshak ta hauni covid-19 ti habangi pet katkum kani ka report ki bri ki bakoi habro ka wai ka India ki don kemba san point sap khandai persen bat ki bayo yakan ka jingpang tang hapo ka arp sau kanta ki kiu kemba khat san hajar sauspa khat laingut ki bla klat no laispa henrengut di kari India menta klak don ha ka kerdan ka basau ha ka jingbon jong ki bayo yakan ka jingpang covid-19 bat ha ka kerdan ka balai ha ka jingkiu state ka batang hapo ka arsau kanta di habangi phai pat skiri ki badon ha ka leng jong ka prathai ki don kemba shispa prateli ki bla shakta hauni covid-19 haba baro ki bri ki bayo yakan ka jingpang habro shituluk ka prathai ki lakot cheka prapunyolak khandai phulai hajar shispa nya phuwai ngut kibla khat no saulak henrup saw hajar sanspa shiphongut nabaro kiri haka prathai ka United States of America ka dekari ka bla shakta jur hauni coronavirus haba kibri ki bayo yakan ka jingpang tang napo ka New York ki don kemba lailak prapunyo hajar aspa nya pu arngut bat baro ki bayo yakan ka jingpang napo ka United States of America ki don kemba arpo arlak sansan hajar shispa khat khandai ngot kibla khat no shilak khat khandai hajar henyospa khat khandai ngot kawai na kiri ka baduna tam haka jingshak ta hauni coronavirus na baro kiri ki badon haka leng choka prathai ka dei ka lesotho ki briu ki bayo yakan ka jingpang ki don tang saungot hadu menta de tangkini ki khobor khoble sibun